Ka Meghalaya State Price Monitoring and Resource Unit hagas ngi balang kala Pynlong ya ka seminar basis ngi Halor ka Jingpynbeit Ryntih ya ki dor Dawai harengkat ka jinges nok tilang bat ka National Pharmaceutical Pricing Authority ha cheng kompara Ampati. Ka seminar kala penlet jingmut ha ka ban pin sapriang jingtip Halor ka Jingpynbeit ngor ya ki mar bayadai bat ki Dawai dashin na ka benta ki pharmacist bat try dukan jong ka Southwest Garo Hills District. Ka YW Moment ADC Southwest Garo Hills kum ka kongsan kala penpau ka jingsongu ya ka sorkar ka bala penyeng ya ka Mspmru da ka banjur Halor ka senjam jongka ka bala long na ka benta ki patba kumju ban pensuk ha ka banyo ya ki Dawai dashin ha ka dor ka babet babiang. Kala penpau ka jingkermen scam ba ka ne ka senjam kan Mspmru ya ki jingtenju ki ba ki nongshong shnong ka district ya kendo. Alleviating some of the challenges faced by some of the people in the district. Although this concept may be new to us, however, let us try our best to ensure that we follow the guidelines and directions issued to us by the authorities concerned to the best of our abilities.